kumshi benta ban kiner lem ye jing ram shakilong yeng ki biya kendu jing bat shem jing jenjar ka Khasi Student Union West Khasil District mantagas ngi kalalit pan ajing ram ya ka long yeng jong ka kong Batrisha Marwen nakashnong Nongstein ka jinglei ajing ram jong ka KSU ka long hadien ba ka te ka long yeng kala don hapdeng jong ka jingkut lan ban pha sumar ya ukun ka du jong ka uwan pen kraw marwen o badang henyus nem karta o balangat ha jingpang blood cancer but ulasha sumar ha Guwahati lalais nem kenti but menta on pen kit no yu sha Mumbai na ka menta ka jing sumar ka bakambha kumta ka seng da ka jing solem kalalik ban ajing ram da ka pisa sha ka te ka long yeng but ka kit bok kit riang ba uni Heprit un yo no ya ka jing ko jing kya kham kloy Sinister adin ni la tep le singa pang jinja laka jingpang jistom jungi Heprit jungkani kalong yeng mentala waisnam kunti la sa apo Guwahati laisa sumar ta ka jingpang kansa lo kansa jungi bat nilai singa ka jinja ka jing jong ki pa kham tam ba nakani ga long yeng ukpar non syu nak len joki me ipa ik khaban kit na dong shadong te kum ka sangi baju kit ki jing jong ki jai benre kham tam ki ba pang bistom bikin lo ki jing ki ba kar tene kal liang ka seng menta iwan ban ikendu ya ipa ik mana kaleng jong itu iha baret bat kini jong idon sipo Mumbai bisa sumar sipo Mumbai iwan ikendu ipa ik man ai kum ka jing ya snok tilang abedi kene ga jik sumar ye iha baret sithi tene kal liang ka seng ni karpat ikiwi pat ki seng malang kiwi pat ki rangba ki badan ka ketika mon kadiang ki badan ka jingmot banira khamtam ki bapang bistam ki bejenjar ki baduk makin mi shikmat banira lang namar kani ka jingpang bistam ka kamde ba tangkap tu kami sing dai da kisnan te ngakar palang ki weru makin mi shikmat banira lang man ai ketika mon kadiang jopi kang bi ini Heprit ini yo ta ka jing smart paka ba ini ano ka jing nat ko bakya ki bok riang ban kalian kan kayin kini yo kemen ko bakya khamtam ipa ik benang jing pang sistem menta mama iru ini yo na ka jing ko jing khia lemma ka jing smart jong le na jrong khamtam ki kasan ba hawi